Kohaman kepada bayi Hau Jesus Christ nga ai kublai Christmas basuk badbakmen yapi ibai pe ibai kam kerpang ya kita barang semenda ya kamas bokuit online na kiyinga samjongki lane na ka hospital lamar ki pang ki chitom kim laban leit sai mene man semenda ya kamas bokuit ngi ai kublai Christmas basuk badbakmen yapi baro ay ba uji sun kerkukurdon yapi ibai pe ibai Komen kepada bayin Hau Jesus Christ minta gasngi rakhe gasngi borom Christmas gasngi kha jong utrai jongi u Jesus Christ ngi barong itip kay ga jingmod jong Christmas kamot ayu kay gasngi kha jong utrai jongi u Jesus Christ Christmas kaleges ngi ublay ula wan na beneng ban jingo ya kaperthei ublay ula ino ya baro ke borom jongu bat ula wan hakadur jongu brio hakane ke perthei ban penim ya baro ke brio ban penim yang ibai pe ibai Christmas kaleges ngi ublay ula pha ya ukun ba marwei jongu hakane ke perthei ublay ula ai yang baro kabege jingai ai kabakrau kabai ke gift kabakrau boleh wala ayang ibai pe ibai kadai u Jesus Christ ukon ba marbai jungo komen kepada bayi Hau Jesus Christ ngitip kat bangi rakhe ke sngi kha jongi nanai kat bangi rakhe ke sngi kha jong kibai ngi side I gift ya kibai kat bangi rakhe ke sngi kha jongi kibriu ki I gift yangi minda ke sngi rakhe ke sngi kha jongu trai jongi u Jesus Christ kai ke gift ba pilapen kre ban ai ya u Jisu ya u kunlong Jisu u Jisu ukmelanti ban yo pediang gift nangi ibai pe ibai minda gas kat bangi dang rakhe gas ngi kha jungu trai jungi u Jisu Christ kat bangi dang pen krem kat bangi baro ngi dang song dak jingkeman ga bakrau ban rakhe gas ngi boram Christmas gas ngi kha jungu trai jungi u Jisu Christ u kunlong Jisu udang kli yangi ibai pe ibai kai katu ke gift ba pilapen kre ban ai yanga hato pilapen kre nayam ke gift ban ai ya u Jisu kumbangala ong kat bangi rakhe ke ngi kha jongi ngi khmel di ban yo pediang gift na kibai bar ki bru ki ban bar ki wish yangi ki ai ki ong ngi khaba suk ya phi happy birthday to you bar ki ai yangi gift bar ngi skokmen hadu kata kata habang ngi yo gift na kibai hato pilapen kre nayam ya ki gift ban ai ya u Jisu haga jingim jong u jarom bakhuit shisngi shwa u rakhe ke sngi boram Christmas u late ban jingo ya ka Holy Land haba u late shaka Holy Land ban rakhe ke sngi boram Christmas kabau dang iai u kunlong Jisu ula pau ya lade hau bat ukunlong Jisu ula ong ya jarom bakhuit pilaman haka Holy Land ban simenda ya kasngi boram Christmas ban rakhe bha ya kasngi boram Christmas pilaman bat minda kasngi ngarakhe kasngi kha jonga kai ka gift ba pin ai yanga ukunlong Jisu ula kli ya ujarom bakhuit ula parkhan bat ujarom bakhuit ula ong ya ukunlong Jisu ngan sa ai ya pi ka donor jonga ngan sa ai ya pi ka donor jonga kum ka jing ai kum ka gift ngan sa ai ya pi ka donor jonga namar balai ngala pen kre bha ya ka donor jonga na ka benda jongphi pila bandrung ha po ka donor namar nadu si tarik nadu hadu midda kasngi ngala pen kre bha ya ka donor na ka benda jongphi na ka benda jongme bar ngan sa ai ya pi ka donor jonga kum ka gift kum ka jing ai hendra u Jisu la ong ya u jarom bakhuit em ka donor jumbi ka dai jonga omdei tang minda rada pim airu ka donor jumbi kalong jonga pidiban ai yanga ka bai ke gift ka bai ke jing ai bar u jarom bakhuit la prakhan bar u la ong biang ya u Jisu bindangala sau pau sau snem kartha
but hakine ki snem baro ngalale bon ki kamba bha ngalale bon ki kamba bha ngans ayak kito ki kamba bha baro yapi kumga gift all the virtues. Now I am 44 years old. I will give you all the good things I did in my life as a gift for you, for your birthday gift. Ula ong ya u Jisu. Henry Jisu ong M. Pila ban le yakine ki babha baro namar ngala iharap yapi. Te pimlaban ayanga katoru. Pimlaban ayanga. Pideban ayanga katkaba ngamdon. Pidon Henry ngamdon. Abangi ay ya gift ya kiberu, suangi ay gift rungi perkat mo, ngin ay ayu ya kibe. Abangi ay gift ya kibe, kideban pendon gam ya kito gift. Te Jisu la kili, bat ula perkat, bat umyo ay ban ay au Jisu. Te Jisu ula ong kulung Jisu, ula ong ya ujarom bakwet. Pila bat ay nga ya kipop jumpi. Pila ban ay nga ya kipop kisang jumpi, ay nga bat ngan sa pediang. Ngan sa pin kuya pi ngan sa shim ya baro ki pop but ngan sa ban hapo jumpi ngan sa rong hapo jumpi u kulong Jisu la ong ya u jarom bakwe ko hamun ko para bayin hav Jisu Christ minda gas ngi kat bangi rakhe gas ngi kha jungu trai jungu Jisu Christ kat bangi rakhe gas ngi boram Christmas u Jisu dang kle yang u Jisu dang ong yang ibai pa ibai kabai ke gift Jisu dang pan nang ibai pa kabai ke gift kare kai ka to gift ki pop ki sang jungi habangi ai ya ki pop ki sang jungi ya utrai ya u Jisu sa shim but u Jisu unsa penkala ya ka donor jungi ibai pa ibai unsa thau tumai yangi sachi sen habangi ai ya baro ki pop ki sang jungi ha u Jisu unsa bengno u Jisu unsa pen khoi yangi but unsa wan bansa hapo jungi ibai pa ibai kamu para bayin hav Jisu Christ mindagas ngi kadbangi rakhe gas ngi kha jungu trai jungi Jisu Christ tongin ai ti elade hakmat u Jisu war kum jura kadbangi rakhe gas ngi kha jungu trai jungi Jisu Christ ngi barang gede ban kanmau bar ngi barang gede ban puson sapang ke jingi jungu blai katno ublai u id yang ibai pe katno ublai u id ya keperthei ublai u id yang ibai pe haddu kata dena kata kadau ublai wala pha ya ukun ba marbai jungu hakene ke perthei ban penim yang ibai pe ban pelat yang ibaro namar kibru kila im hakapop kibru kila im haka jingdum baru Jisu wala wan hakene ke perthei ban bengno ya baro ke jingdum ban ai yang ibaro kata ga jingshai henry nginum yo kata yo pedang kata ga jingshai radangi jid ban im haka jingdum mida kasngi rakhe kasngi boram Christmas par pormit habangi late sabar ngiyoi ke light omdon jingdum minda barok ing don ke light ngi bu klor nanengi penitenad yaking gesam ila penitenad yaking manejongi bat ngiyoi light don jing shai habar te ngi barang gede ban pediang yo pediang katoga jing shai hapoga donor jongi ibai pa ibairu bar ngini yo pediang katoga jing shai haba u Jisu ban shisha hapoga donor tengire ban puson minda kasngi sapang jingi jongo blai minda kasngi khatno ublai i dengi ibai pa ibai ba ublai wala ai yang ibaro kabe ke gift ke jingai ba kharau u Jisu kun ba marwei jongo wala ai yang ibai pa ibai ban penim yang ibai pa ibai te minda kasngi ibarang gede ban diang ya u Kris ibarang gede ban diang ya u Jisu kato jingai ba ublai wala ai yang ibai pa ibai hapoga donut gede ban bo ya u Jisu hapoga donut lagi kita kedau ngilasna kesingoi ne agadur jong ka donut iyoi ka donut bad hapok ka donut iyoi ya Jisu bad te kan bangi rakhe ka sikha jong trai jong Jisu Christ minda ka singi ujis ude ban wan shisha hapok ka donut jong ibai pai minda ujis ko ban sa hakashngoi nalane shabar ujisu usngotenar ujisu kwa ban shong ban rung hapo jong ibai pai kat bangi rakhe ke singi borom Christmas minda ka singi gade ban khli alade ngi barong gide ban khli alade hatto ujisu lawan shishaneyam hapo ka donor janga kat bangi rakhe kat bangi dang celebrate ya ka Christmas gide ban khli alade hatto ujisu lawan shisha hapo ka donor janga
We celebrate Christmas and we need to ask ourselves, did Jesus really come into my heart? Did he really enter into my heart, or is he still standing outside? Hato ula rong shisha hapoga donor janga dane hato udang ab habar. Hato udang ab habar ke donor janga. Udang tit ke jengkang janga donor hato ngalane bandrung. Hato bela pen krenem. Maybe he's standing still outside and knocking at the door and asking, can I enter inside your heart? Did you prepare your heart? Bun siningi perkan ngi pen krai elade langba ka novena balangba kibe ki jingduai Henry radangin part IT elade pura ya utrai umlaban rung hapojongi ujis umlaban rung hapoga donor jongi ibai pe ibai radangin part map ya kibai hoin ngilalet ban plapop gila IT barok hip-hop Henry radangin part map ya kibai radangin part yasuk bad ki ya ki para brio hato ujisun sorong hapojongi radangi bo ya ki jingdom jingbitar hapoga donor waradangi rada plapo pro hato ujisun shisha hapoga rung hap ato ujisun rung hapoga donor jongi ibai pebe hato ulane ban rung hapoga donor umla ban rung hapoga donor jongi ibai pebe dene kata gadau ngide ban ida kata gadau ngila yosgo ujisu ula ong ya u jerom pede ban ai ya baro ki pop ki sang jongi jungpi anda pela IT ya baro ki pop anda pela ai ya baro ki pop jungpi ngan serung hapoga donor Bonsin, endang ilada plapop ngi perkan nga uji sula map yang nga IT barok hip-hop. Henry ngi supla bonsin tangda ka sindur. Tangda ka sindur ngi pla barabo Henry adu ke donor hatongi map ya kibai adu ke ron hatongi i dia ki para beriu jongi. Hatong yarap don kato kemen simban yarap barabo re kibai hatongi ngosne ya kibai kibaduk. Ladanginum stangban kerla ke mamod ladanginum stangban im kabagi jingum kabathamai kabagi jingum kabakwit let's say ujisu umlaban rung hapo jungi bad ujisu umlaban kerku gedo yang ibai ibai bad ujisu umlaban rung hapo ke ing kasam jungi ro komun kepada bayi hau Yesus Kristus ujura kat bangi rakhem ya kasngi borom Christmas ideman kan mau ba ujisu udon badngi ibai manla ka kharle mad ubal wela pha ya ukon ba marbai jungu hagana ke pertai Emmanuel kamot ayu ublei udon badngi manla ka kharle mad omde tang minda kasngi kat bangi rakhe kasngi boram Christmas ujisu unwan hapo jungi manla ka por manla ka kharle mad ublei udon badngi ujisu udon badngi ibai bad kat bangi rakhe kat bangi pule mas bakwit kat bangi shiminda ka mas bakwit ujisu uman hapo ga donut every day Jesus is coming into our heart. Every day the Lord comes into my heart, into our heart. Not only on the day of Christmas. Every day He comes into my heart. He wants to be part of me. Manlaka sngi manlaka khleman ujisu kwa bandrung hapo jong ngi ibai hapo godonor jongi ibai. Tengi deban pen krai yalade omde tang haka por Christmas. Nakabenda ujisu. Bon sin ngi kibru ki pen krai ya ka donor jongi tang haka por Christmas ban pediang ya ujisu. Hadin pan ki stang banim kaju ki dead pai ha ban im kabagi jingem kato ka jingem kabasnium. Komun ka para bayid ha ujisu Christ baro manlaka sngi manlaka khlip mat ka donor jongi kadeban khoi kadeban pen khoi ya ka donor jongi nakabenda ujisu. Komun ka para bayid ha ujisu Christ kadbangi rakhe ya ka sngi borom Christmas mida ka sngi tongin songu ya uble tongin ya ro ya uble namar ublei uid yang ibaro ublei uid yang ibai dan kita kedau ublei la pa ya ukun bamarwe jongu hakane ke pertai ban penim yang i ban pelat yang ibaro tongin pediang ya ujisu hapo godonor jongi meda enda ujisu wan hapo godonor un sebengno ya bahara ke jingdum un sebengno ya bahara ke jing ngosi bat baro ke jing ting na ke donor jongi barngin yo katoga bor ni baro ngin yo pediang ya ka bor jongo blei tongin pen kresa shisini ya ke donor jongi meda na ka benda ujisu hagabor communion ujisu saban unsurung hapoga donor jongi ibai enda uban kat kabangi pa na ujisu minda kasngi ujisu sa ai yangi ibai balai namar ngelapen kreba ya ka donor jongi nakabenda jongo balkum jorom tongen kan mau ba ujisu ula kli kulung jisu ula kli ya u jaram bakwait kai ka toka gift pa pelapen kre ban ayanga ujisu ran kli yangi ibai minda kai ka toka gift ba pelapen kre ban ayanga tongin paisa lade minda bar tongin IT tongin ai
ya baro ki pop ki sang jongi ya ujisu umkaban yo pediang eye nau nangi ibai pe ibai ki baro jogan ke pertai umkaban yo pediang eye nangi light tang ki pop ki sang ki jingdona bar ki jing bakala jongi ujisu ukwa nangi udang kile udang pan nangi ibai pe ibai kilar jongi ki jingdona bar ki jing bakala jongi ki pop ki sang jongi ki jing pang iksutam jongi baro ujisu udang pan ayenga ngansa pediang bal ngansa kthaya pi ngansa pen kelaya pi ngansa pen kelaya ke donor jung pi ngansa thau tumaya pi sashisin uji surang ong yang ibai ibai kon ka parabain tongen terba ya ki pop ki sang jungi ki jingrona bar ki jing bakla jungi ki jing pang stom jungi barom hakmadu jisu akan khlemban par tongen island ya uji su ban trelang ba jungi tongen island ya uji su ban thau tumaya yang ibai ibai kramba gibarong ngin yupidiang shibon ki jingor ko jongo blay halor jungi ibai kat bangi rakhe ke sungi barom Christmas ini ero ya Jesus Christ